por ngin ïa leit ban ïa shakri ban ïa mane lang ïa U Blei u jong ngi da kaba ngin leit ban rai lang na ka kot jingrwai, ka jingrwai kaba 372. Nga shem u lok u Jisu, bad ma u hi u long uba bha briew tam na ki shiphew hajar. U tiew lili jong ka pynthor, ha u marwei nga shem u ban sait khuid ïa jinglong tngit jong nga phai. Ha sngewsih bad ha khuslai, jingtngen ïa nga u ai, ha u ngan bret ka shitom baroh phai. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba byrngam, uba bha briew tam na ki shiphew hajar. Jynjar mynsiem bad khuslai, baroh la shim U Trai, ha jingpynshoi ruh long nongïada ïa nga. Ïa pyrthei nga la ïehnoh, Blei thaw la shu ngan ai, ha dohnud jong nga u ai ka bor phylla. La ki briew kin shun ïa nga, la jingpynshoi kin wan, nga tim ba Jisu un pyllait shiliang. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba byrngam, uba bha briew tam, mynsiem nga ka sliang. Ha sngewsih bad ha khuslai, jingtngen ïa nga u ai, ha u ngan bret ka shitom baroh phai. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba byrngam, uba bha briew tam na ki shiphew hajar. Un ym ïehnoh da lei lei, un ym rat ïa nga shuh, haba nga shaniah bad mon jong u ngan leh. La jingeh sawdong kin ker, ngam sheptieng ngan ym kiew, por un ai ïa nga hapdeng ki jingïaleh. Ynda la kut ka jingleit, hangta ha wah phyrnai, khmat ïeit jong u ngan ïohi da shisha. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba byrngam, uba bha briew tam ha mynsiem jong nga. Ha sngewsih bad ha khuslai, jingtngen ïa nga u ai, ha u ngan bret ka shitom baroh phai. U tiew lili jong ka pynthor, u khlur step ba phyrnai, uba bha briew tam na ki shiphew hajar. Te mynta pat ngin ïoh ban rai sa kawei pat ka jingrwai. Kata ka jingrwai kaba 412. Long ka mon jong me, A Trai babha, ha jingim jong ngi baroh shirta. Ha la ka sngi to pynbit ma me, mon bakhuid jong me ba ngin ïoh leh. jingïaleh. Jingjia jong me ban bud katba lah. Diengphna ba khia Trai ngi kloi ban bah. Long ka mon jong me ha jingjynjar. Khuslai bad jingkren jong baroh phai. Bad khem ïa ngi Trai ba ïoh ngi ïa tu Mynsiem jong me ïa ngi pyndam. Long ka mon jong me katba dang im ban shakri ïa me met bad mynsiem. Ban long ki jong me ngi da kwah eh. Ïarap ïa ngi Trai ba ngin ïaineh. Ngi ai khublei ki samla kiba ïalam ïa ngi ha ka jingrwai ïaroh bad mane. Ngi khot sngewbha ïa phi baroh ha kane ka por, ha kane ka jingïaseng lyngba ka YouTube channel. Ba ngi skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ka ktien jong U Blei ka ong, nga la kmen haba ki la ong ha nga, ïa ngin ïaleit sha ka ïing U Trai. Ngin bteng ka jingshakri jong ngi ha kane ka por ba ngin rwai lang ka jingrwai kaba 436 bad 359 na ka jingrwai barim. Ïalam hapoh synrang mawsiang, bai ka tngen sha shu ngam la. Hangta ngan dih na um ka jingim ba tu na wei ngam kwah. Hangta ngan ïoh la jingat pynlum ba shlei bad na ki jingsngew trim eriong ba kyrhuh kynjai hapoh synrang mawsiang mynhyndai ngan ïoh shong duh. Ïalam hapoh synrang mawsiang bym jukut ngan ym kyrnga. Hangta hapoh jingkdup thapniang ïeit shisha junom ngan sah. Hangta ngan ïoh la jingat pynlum ba shlei bad na ki jingsngew trim eriong ba kyrhuh kynjai hapoh synrang mawsiang mynhyndai ngan ïoh shong duh. Ïalam hapoh synrang mawsiang mynhyndai ah shim ïa nga. Hangta ngan ngan lait phar na ki khnam u bym man suk suk shisha. Hangta ngan ïoh la jingatphyllung ba shlei bad la ki jingsngewtriem eriong ba kyrhuh kynjai hapoh synrang mawsiang. Mynhyndai ngan ïoh shong duh. Shuwa ba ngin duwai, to ngin phai sha ka ktien jong U Blei shipor. Ngan pule na kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 17, ka dkhot naduh ba 7 ter ter. Ka ktien jong U Blei ka ong: Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Naba un long kum u dieng ba la thung hajan ki um, bad uba pur ïa la ki thied hajan ka wah. Ba un ym sheptieng haba wan ka jingshit, hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ha ka snem ba rang rikhiang un ym sumar khuslai, lamne un ym pep ban seisoh. To U Blei un kyrkhu ïa ngi haba ngi pule bad sngap na ka ktien jong U Blei. To ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ka jingdon ryngkat jong me ha ka jingim jong ngi. Bad me la don bad ngi A Trai haduh kane ka khyllipmat. Bad sa shisien A Trai me la ai kum kane ka por ha ka jingim jong ngi. Wat la ngi dei ban im ha ka por kaba eh, hynrei me dang plie ka lad ïa ngi A Trai ban shakri ïa me, ban pynkhraw ka kyrteng jong me A Trai, bad ban burom ruh ïa ka kyrteng jong me. A Trai ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ban shim ïa ngi kumba ngi long A Trai. Haba ngi seng lang A Trai ha ka ïing ka sem jong ngi ban shakri ïa me, to ai ngin sngew ka jingdon ryngkat jong me, bad ngin mad ka bor jong me bad ka jingkyrkhu jong me ha ka jingim jong ngi A Trai. Shim ïa kane ka por A Trai. Ba khamtam nga duwai A Trai ki la pyndonkam bun A Trai ha kane ka por. Ha ki ïing ki sem jong ki kin mad ïa ka jingeh. Ki la pyndonkam hapdeng ka jingsheptieng, ki la pyndonkam hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ki la pyndonkam bun ki jingkhuslai ha ka jingim jong ki A Trai. Nga duwai A Trai ai kin sngew ka bor jong me. Bad kin mad A Trai ka jingsuk jong me bad ka jingtngen jong me A Trai ha ka jingim jong ki. Bad lyngba ka bor jong me A Trai ki lah ban ïai shakhmat ha ka jingim jong ki A Trai. Kyrkhu ïa kane ka por A Trai. Bad haba ngi lum lang ban shakri ïa me A Trai, don ryngkat bad ngi. Bad ïarap ïa ngi A Trai. Ba khamtam A Trai haba ngin ïohsngew na ka ktien jong me A Trai, to ïarap ïa ngi A Trai. Ai ngin ïohsngew ka ktien jong me A Trai kaba kren ha ngi A Trai. Ba ngin lah ban mad ka jingkyrkhu jong me. Ba ngin lah ban leh kiei kiei A Trai katkum ka mon jong me ha ka jingim jong ngi A Trai. Shim ïa kane ka por ka jong ka jingshakri jong ngi ïa me A Trai. Kyrkhu ïa ngi lang baroh. Ha ka kyrteng ba don bor tam U Jisu Khrist ngi pan, mynta bad ha la karta. Amen. Ha kane ka por ngin ïohsngew ka jingrwai kaba kyrpang na i Michael Marbaniang bad ki paralok jong u. As I lay me down, heaven hears me now. I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sun. After all that I've been through, who on earth can I turn to? I look to you, I look to you. After all my strength is gone, In you I can be strong. I look to you, Lord. I look to you. Yeah. And when melodies are gone, in you I can be strong. I look to you. After lose my breath, there's no more fighting left. Sinking to rise no more. Searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret. And I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but lift my hand. I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you, Lord. I look to you. Yeah. And when melodies are gone, in you I hear a song. I look to you. The rain is falling, defeat is coming, coming down on me. The rain is falling, defeat is coming. I need you to set me free. Take me far away from the battle. I need you to shine on me. I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you, Lord. I look to you. Yeah. And when melodies are gone, in you I hear a song. I look to you. I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I hear a song. I look to you. Nga ai khublei ïa i Michael Marbaniang bad ki paralok ba ki la ai kane ka jingrwai kyrpang ha kane ka por. To Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ngi poi sha kawei ka bynta, kata ka dei ban sngap na ka ktien jong U Blei. Bad ngi ainguh ïa U Blei hapdeng ka jingjia bapher bapher sawdong jong ngi. Hynrei u dang shah ïa ngi ba ngi lah ban seng lang ban ïaroh ïa U Trai bad ban sngap na ka ktien jong u. Bad ka khubor nga kwah ban kren ha kane ka por ka dei shaphang ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka dei ka jinglong jong ki briew baroh. Bad ki briew ki don la ka jong ki jingsheptieng ha ka jingim jong ki. Ki kmie ki kpa, haba ki peit ïa ki khun jong ki, bad haba ki pyrkhat ïa ka jinglong jong ka pyrthei, ki don ka jingsheptieng hapoh ka mynsiem jong ki. Ki samla ki pyrkhat shaphang ki lawei jong ki. Ba ki don kata ka jingsheptieng ha kine ki sngi. Ngi im ha ka por kaba eh bad ka por bym thikna. Bad ngim tip kumno kan long nangne shakhmat bad kaei kan jia ha ka pyrthei ba phi bad nga ngi im. Ngi la shem ïa ki bun ki jingkylla bad ngin shu ïohi ruh bun ki jingkylla nangne shakhmat. Ka khlam coronavirus la ktah ïa ki jingim jong bun ki briew. Bun ki dei ban duh noh ki kam ki jam jong ki. Bun ki dei ban ïehnoh ïa ki jingpule bad ki kam jong ki bad ki dei ban phai sha ki ïing ki sem jong ki. Bad ha kum kane ka por ki lah ban don bun ki jingsheptieng ha ka jingim jong ki. Haba ngi ïohi ka pyrthei don ka tang ka jingsir bad jingsheptieng bad ngi ong kumno kan long bad kaei kan jia. Don bun ki briew ha kine ki sngi ki shim rai ka bakla ha ka jingim jong ki haba ki mad ïa kane ka jingsheptieng ha ka jingim jong ki. Dang shen nga pule kot khubor ba don uwei u briew u la shim noh ka jingim jong u naba u ïoh kane ka jingpang COVID-19. Ba ka jingsheptieng ha u ka dei tang kane ba u pyrkhat ba kane ka jingpang uba ïoh lah ban bit ïa ki khun jong u bad ki bahing basem jong u. Bad hapdeng ka jingsheptieng u la shim noh ka jingim jong u. Ka jingsheptieng ka ktah ïa bun ki briew, bakhraw ne kaba rit, ki riewspah ne kiba duk ha kine ki sngi. Kam pher katno bakhlaiñ ngi lah ban long ha ka jingim jong ngi, hynrei baroh ngi don kata ka jingsheptieng ha ka jingim jong ngi. La ong shaphang uwei u briew bakhraw, u dictator ha Soviet Union, ka kyrteng jong u dei Joseph Stalin. Bad la ong u don kata ka jingsheptieng shaphang ka jingim jong u. Bad ha ka ïing uba sah ha Moscow u la shna phra tylli ki kamra thiah. Bad u ong man ka miet shuwa ban thiah u shu jied lymbuh ïa ki kamra thiah bad u leit thiah ha kata ka kamra. Bad u kwah ba ki paralok jong u ba jan ruh kin ym tip ka kamra uba thiah. U don kata ka jingsheptieng ha ka jingim jong u. Ka jingsheptieng ka ktah ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi bad bun ki briew. Bad kata ruh ka la ktah ïa ka rai kiba shim ha ka jingim jong ki. Don ki por ngi sheptieng ïa kiei ngi i da ki khmat jong ngi. Bad don ruh ki por ngi sheptieng ïa kata ngi tang shu tharai ngi mutdur ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Haba ngi phai sha ka ktien jong U Blei ba ngi shem ki jaitbynriew Israel la ktah ïa ki da kane ka jingsheptieng. Ka ktien jong U Blei ka ong haba ngi pule ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 19 ter ter. Bad hangta ngi shem kine ki jaitbynriew Israel haba ki mih na ri Egypt. Bad ki la hapoh ka jingïalam jong u Moses. Bad ki la mih na ri Egypt, bad ki la poi ha ri khlaw, nangta ki la poi ha Horeb. Bad nangta ki la poi ha kawei ka jaka, ka la khot ïa ka jaka Kades Barnea. Bad hangne ki la ong ba ki la ïohi kata ka ri jingkular. Ba ka long ka ri kaba itynnad. Bad Moses la ong ïa ki ba kane ka dei ka ri ba U Blei u kwah ban ai ïa phi. U Blei la kular ban ai ïa phi kane ka ri. Hynrei kine ki jaitbynriew Israel ki ong em. Ngim kwah ban rung ha kane ka ri. Hynrei ngi kwah ban leit syntet ban jngoh ïa kane ka ri. Ban peit kumno kane ka ri ka long. Bad u Moses u la kohnguh ïa ki. Bad u la jied 12 ngut ki briew na baroh ki tribes jong ki Israel. Bad napdeng kine ki tribes, 12 tylli ki tribes, 12 ngut ki briew, ki la ar ngut ki dei ki samla. Kyrteng jong ki dei u Joseph bad Kaleb. Bad haba kine ki briew ki la leit syntet ïa kata ka ri jingkular, bad ki la wan phai biang, bad ki la ai ka jingshem jong ki ha khmat jong u Moses. Bad kine ki 10 ngut ki briew, bad ki la i ki don kane ka ri ka long shisha, ka long ka ri kaba itynnad, ka long ka ri kaba tuid da ka ngap bad ka dud. Bad ki la i kane ka ri shisha ka long ka ri jong ka jingkyrkhu. Hynrei hapdeng kine ki baroh ki i ruh ka jingma. Bad ki ong kane ka ri ka long ka la kiar sawdong da kynroh. Bad ki briew hangne ki long kiba khlaiñ, kiba ma. Bad ki dei ki na ki jaitbynriew Anak. Bad ki la sheptieng ha kane. Bad ki ong ngim lah ban tur ïa kane ki briew. Bad ngim lah ban leh pyrshah ïa kane ki briew. Bad ki ong bad ngin ym leit rung ha kane ka ri. 40 sngi ki la leit syntet ïa kata ka jaka. Bad ki la wan phai bad wanrah kum kane ka jingshem ha khmat jong u Joseph. Ha khmat jong u Moses. Bad ki la i kine ki jingma kiba don ha khmat jong ki. Bad ki la long ki briew kiba sheptieng. Bad hapdeng kine ki jingsheptieng kiba don ha ka jingim jong ki, bad ki la kut ka jingmut ba kin ym leit shuh ban rung ha ka ri. Bad nangne haba ngi pule ka ktien jong U Blei ngi shem ba ha kata ka por ba kine ki briew baroh ki la sdang ban lynlliar, ki la sdang ban ïam. Ka por ka miet ki la sdang ban ïam. Bad ki ong, ah, balei U Blei la leh ïa kane? Ki long ki briew kiba duh jingkyrmen. Bunsien ka jingsheptieng ki la wanrah ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong ki briew. Ki la sdang ban ïam baroh shi miet. Ki la ban pyrkhat kumno ka la ban long. Ha ri khlaw baroh ki briew ki, haba ka don ka jar jar ka por miet, ba baroh ki briew Israel ki la ïam ha khmat jong U Blei. Hapdeng ka jingsheptieng, nga pyrkhat tharai kine ki briew ki ïohsngew ka jingïam jong ki, jong ki ri Egypt, ki briew ha ri Egypt, kata ka miet jong ka jingpyllait ïa ki. Bad hangne ruh ki ïashem ïa kata kajuh hi tharai. Ki la nang ban ïam ha ka por miet, haba ki long ki briew kiba duh jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Ka jingsheptieng bunsien ka pynduh jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Ki la duh ruh ba kiei U Blei ba thmu ban ai ha ka jingim jong ki. Ba ki la kut jingmut ban phai noh sha ka ri Egypt biang. Ha ka jaka jong ka mraw ki kwah ban leit biang sha kata ka jaka. Ka jingsheptieng ka kwah ban ïalam biang ïa ki sha ka jinglong mraw ha ka jingim jong ki. Ba ka jingsheptieng ruh la pynduh ka jingngeit jong ki ha U Blei. Ba U Blei la ban ai ïa kane ka ri. Ba U Blei la ban ai, la ban don ryngkat bad ki, ba la ban ïalam ïa ki. Ki la duh ka jingngeit ha U Blei ha kane ka por. Bad ka jingsheptieng ruh kajuh ka por ka wanrah ki la i ki long tang kum ki puit ha kane ka por. Ki la i ki long tang ki briew barit. Long ki kum ki khñiang puit ha kane ka por. Hynrei ki la i ïa ki Anak ki long kiba khlaiñ, kiba briew kiba hemet. Ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Ka jingsheptieng ka la wanrah kum kane ha ka jingim jong ki. Hynrei don ar ngut ki samla, u Joshua bad u Kaleb. Hynrei kajuh ka jingeh ki la i, kajuh ka ri ki la i. Ki la mad kiei kiei baroh kumjuh kine ki 10 ngut ki briew. Hynrei bad ka jingsheptieng kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Hynrei ki don ka jingmut bapher ha ka jingim jong ki. Watla ki la ban long ki briew kiba tieng shipor, hynrei ka jingsheptieng kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Ka jingsheptieng kam lah ban synshar ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki bad ka jingim jong ki baroh kawei. Ki long ki briew ki don ka jingmut kaba skhem ha ka jingim jong ki. Kajuh ka jingeh ki la shem. Kajuh ka jingeh ki la ïohi ha khmat jong ki. Hynrei ka jingsheptieng kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Ale ngin pule ka kitab Ki Jingkheiñ ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6 haduh 10. Ale ngin pule ka ktien jong U Blei ka ong kumno. U Joshua u khun u Nun ruh bad u Kaleb u khun u Jephunne, dei kiba na kita kiba la khmih syntiat ïa kata ka ri. Ki la kad ïa la ki jaiñ haba ki ïohsngew shaphang ki jingshem jong kine ki 10 ngut ki briew. Bad ki la, ka ktien jong U Blei ka ong, bad ki la kad ïa ki jaiñ ha ka jingsngewsih. Ki la kren ruh ïa uta u paidlang baroh ki khun Israel. Ki dang ong, kata ka ri ba ngi la ïaid lyngba ban khmih syntiat ïa ka, ka long ka ri kaba eh shikatdei eh. Lada U Trai un sngewbha ïa ngi, te un ïalam ïa ngi sha kata ka ri. Un ai ruh ïa ka ha ngi, ka ri keiñ kaba slei da ka dud bad ka ngap, tang ba phin ym ïaleh pyrshah ïa U Trai. Lymne wat sheptieng phi ïa ki briew jong kata ka ri, namar ki long kpu ba ïa ngi. Ka jingïada ïa ki ka long kynriah noh ïa na ki, hynrei U Trai u don lem bad ngi. To wat sheptieng te ïa ki, hynrei uta u paidbah baroh u long ban lynthem ïa ki da ki maw. Bad kine ki arngut ki samla, u Joshua bad Kaleb, ki don ka jingmut bapher na kine ki baroh. Hapdeng kum kane ka por, ka jingsheptieng kam lah ban synshar ha ka jingim jong ki. Bad kaei ka daw ba kane kajuh ka jingeh ki shem ha ka jingim jong ki, hynrei ka jingsheptieng kam lah ban synshar ha ka jingim jong ki, kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Balei kine ki samla ki long ki samla kiba shlur? Bad ai phi bad nga ruh, haba ngi im ha kum kane ka por, hapdeng jong ngi ngi don bun ki jingsheptieng lah ban long. Haba ngi phai sha ka pyrthei, bad bun ki jingeh ngi shem ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban don ki bun ki jingsheptieng khamtam ha kine ki sngi. Hynrei ai ka jingsheptieng kan ym ktah ïa ka jingim jong ngi, kan ym synshar ïa ka jingim jong phi bad jong nga, ba ngin shim rai bakla ha ka jingim jong ngi kum kine ki 10 ngut ki briew. Hynrei ngin long kum Joshua bad Kaleb, kiba don ki briew kiba shlur ha kum kane ka por. Bad balei kine ki arngut ki long kiba shlur? Ïa kata nga kwah ban kren ha kane ka por. Balei kine ki arngut ki long kham pher tam na baroh ki jaitbynriew Israel kiba don ha kata ka por? Kiei la pynpher ïa ki pat ha kane ka khyllipmat, hapdeng kum kane ka por jong ka jingeh? Lai tylli kiei kiei nga kwah ban kren. Kaba nyngkong kiei ngi shem, ba ka nyngkong dei kane, ki tip ba U Blei u don ryngkat bad ki. Kaba nyngkong ki tip ba U Blei u don ryngkat bad ki. Hapdeng ki jingeh bad jingshem jong ki baroh, ki la sheptieng, bad ka jingsheptieng ka la ktah ïa ka jingim jong ki. Hynrei kine arngut ki briew ki la tip ba U Blei u don ryngkat bad ki. Wat kiwei ki la kren da kumwei pat. Kiwei ki la thmu ban leit phai noh sha ka ri Egypt. Kiwei ki la ai ka jingshemphang jong ki bapher tam. Hynrei kine arngut ki la sngewthuh ba U Blei u don ryngkat bad ki. Ba dei kane ka jingdon ryngkat U Blei ha ka jingim jong ki, ba ryngkat bad ki, ki don kane ka jingshlur ha ka jingim jong ki. Ba ka jingsheptieng kam lah ban synshar, ba kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki, ba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Kane ka dei jingpher hapdeng ki 10 ngut bad ki arngut kiba leit syntait, kiba leit jngoh ïa ka ri jong ka jingkular. Para bangeit, U Blei jong ngi u long U Blei uba don ryngkat bad ngi man la ka por bad man la ka khyllipmat. U Blei jong ngi u long U Blei Immanuel, ka mut U Blei lem bad ngi. Ha kano kano ka por ha ka jingim jong ngi, kiei ngi lah ban shem ha ka jingim jong ngi, U Blei u don ryngkat bad ngi man la ka por bad man la ka khyllipmat. Ba ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka jingim jong ngi ka ai ka jingslur ïa ngi. Ba ka jingsheptieng kaba wan ha ka jingim jong ngi kam lah ban synshar, kam lah ban ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban shim ka rai ka bakla ha ka jingim jong ngi. Kawei ngi ngeit skhem ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei, ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 2, hangta ngi lah ban shem ka ktien jong U Blei ka ong ba lada phin ïaid lyngba ka ding ruh ngan don ryngkat bad phi, lada phin ïaid lyngba ka wah ruh ngan don ryngkat bad phi. U Blei jong ngi u long uba don ryngkat bad ngi. Kaei ka jingshem jong ngi lah ban long ha ka jingim pyrthei hangne. Hynrei ha kano ka por ka jingshem jong ngi, U Blei un don ryngkat bad ngi. Lada ngin pule kitab Isaiah ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngew ma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid, ngan ïarap ïa me. Hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Kane ka dei jingkular jong U Blei ba un don ryngkat bad ngi. Ngim donkam ban sheptieng ha ka jingim jong ngi, namar u long U Blei jong ngi. Bad u don ryngkat bad ngi ban ïarap ïa ngi, ban ïalam ïa ngi ha ka lynti ïaid jong ngi man la ka por bad man la ka khyllipmat. U Moses u la sngewthuh ka jingdon ryngkat jong U Blei ba u kloi ban leit kren pyrshah ïa u Pharaoh. U Joshua u la sngewthuh ka jingdon ryngkat jong U Blei ba u kloi ban ïalam ïa ki jaitbynriew Israel sha ka ri jong ka jingkular. Ki synran jong U Jisu Khrist ki la sngewthuh ïa kane ka jingkular jong U Blei ba don ryngkat jong u ryngkat bad ki, ba ki la ïalap ka kyrteng jong U Blei sha kata ka pyrthei baroh kawei. U David u la sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ba u leit pyrshah ïa u Goliath. Bad lang men ong ïa ka ktien Salm kaba 33, ka lynnong kaba 4: Shisha la nga ïaid ruh ha ka them ka synriew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat bad nga. Ngan ym sheptieng ka lynti ba kumno nga dei ban ïaid ha ka jingim jong nga. Ngan ym sheptieng ba me don ryngkat bad nga. Paralok ba ïeit jong nga, ngam tip ka jingim jong phi ka long kumno ha kane ka khyllipmat. Kiei la pynsheptieng ïa ka jingim jong phi ha kane ka por. Hynrei kawei nga kwah ban ong ïa phi, tip ba U Blei u don ryngkat bad phi. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka jingim jong phi la ban ïalam ïa phi. Ba ha ka jingslur ka jingim jong phi, ka la ban ïarap ïa ka jingim jong phi ban ym shim ka rai ka bakla ha ka jingim jong phi. Katno ka jingpher ha ka rukom im ba ka rukom pyrkhat jong kine ki briew arngut haba ki sngewthuh ba U Blei u don ryngkat bad ki. U Blei uba ïeit ïa phi bad ïa nga u don ryngkat bad ngi man la ka por. Dei nangne u Paul u ong, shithi jong u Paul sha ki Roman ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 38 ter ter, u ong, u kylli kane ka jingkylli: Kiei la pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei? Hato ka jingpang, ka jingshitom, hato ka jingïap, kiei la pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei? Ka jingïeit jong U Blei ka don ha phi bad ha nga. Dei namar kata um lah ban pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit jong U Blei bad ka jingdon ryngkat jong U Blei. Uta ba ïeit ïa phi bad ïa nga u don ryngkat bad phi bad nga ha ka jingim jong ngi man la ka por bad man la ka khyllipmat. Ba dei kane ka wanrah ka jingpher ha ka jingim jong phi bad jong nga, ba ngi lah ban long kiba slur ha kum kane ka por ban ïai shakhmat ha ka jingim jong ngi. Nga kynmaw mynshuwa haba nga dang rit, nga ju leit skul ha ka lynti ka long kham jngai. Bad haba nga ïaid, bunsien nga dang rit, haba ïaid marwei, don uwei u khynnah ba um dei ba sah ha lang bad ngi, bad hynrei kham jngai khyndiat, uba leh shutia bad nga man ka por. U leh bully ïa nga man ka por. Haba nga ïaid lynti, u shoh ïa nga, u phah leh bun ki kam ki dei ngam kwah ban leh, hynrei nga dei nga tieng sheptieng ïa u. Te nga bunsien nga kwah ban kiar ïa u. Teng teng nga la don ki sngi nga la slem skul ruh ba nga sheptieng ïa u. Nga kwah ban kiar ïa u. Hynrei don ki por haba i cousin jong nga, ba i Humen, cousin jong nga, i don ryngkat bad nga. Haba i don kata ka sngi ban ïalam ïa nga skul, ani nga leh kumno ba nga sngew slur bha kata ka sngi. Nga pynmih ka shadem jong nga shabar ba nga ïaid shakhmat jong une u briew, une u khynnah. Ba ngan don ka jingsheptieng ei ruh em. Balei u don ryngkat bad nga, u cousin jong nga u don ryngkat bad nga. Ba nga sngewthuh une u khynnah um lah ban leh ei ruh em ïa nga. Kumta ka long ka jingim jong phi bad jong nga. Haba ngi tip man ka por ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Hooid, hapdeng ka jingsheptieng ngi dei ban im ha kine ki sngi. Hynrei ka jingdon ryngkat jong U Blei un ïarap ïa ngi ban ïai shakhmat, ban tur shakhmat ha ka jingim jong ngi. Kaba ar pat ki nga shem ba kumno, balei kam don ka jingktah, ka jingsheptieng kam don ka jingktah ha ka jingim jong u Joshua bad Kaleb. Kaba ar pat ki nga shem ba ki tip ka jingkular U Blei. U Joshua bad u Kaleb, wat la ki dei ban im ha ka por jong ka jingeh bad ka bun ki jingeh ki don, hynrei ki long ki optimistic ha kum ka dei ka por. Ki long ki briew ki pyrkhat ka baroh kan sa long kaba bha ha ka jingim jong ki. Wat la kiwei ki dang kren pyrshah, wat la kiwei ki dang kren da kawei pat, hynrei kine ki arngut pat ki sngewthuh ïa ka jingkular jong U Blei. Bad dei namar kata kim duh sheptieng ïa kita kiei kiei baroh, ka jingsheptieng kam don ka effect, kam don ka kata jingktah ha ka jingim jong ki. Ban shaniah ha ka jingkular donkam ban ithuh ïa u nongkular. Kine ki arngut nga ngeit skhem ba u Joshua bad Kaleb ki ithuh bha ïa uta uba nongkular. Ba dei namar kata ki la ithuh bha ïa u nongkular, dei namar kata ki don ka jingshaniah bad ka jingtip shaphang ka jingkular jong u. Kine ki jaitbynriew Israel, naduh ka por kiba mih na ri Egypt haduh ki la poi ha kane khyllipmat, ki long briew tang ban bud ïa u nongïalam. Ki long ki briew tang ban bud ïa ki niam ki rukom ha ka jingim jong ki. Hynrei haba ka wan ka jingsheptieng, ka la ktah ïa ka jingim jong ki ha kane ka por, ba kim nud ban tur shakhmat ha ka jingim jong ki. Thik kum ka por jong u Jisu Khrist ruh. Bad haba ka por jong u Jisu Khrist don bun ki briew kiba bud ïa u Jisu Khrist. Ki la i ka kambah jong u Jisu Khrist. Ki la i ka kambah kumno u Jisu Khrist la bsa ïa kiba thngan, kumno u Jisu Khrist la kambah ïa ki pang, ïa kiba shitom. Hynrei la ka poi ka por jong ka jingjied, ki dei ban jied hapdeng u Baraba bad u Jisu Khrist. Bad hynrei ki kloi ban jied ïa u Baraba, hynrei ki la ong ïa u Jisu Khrist, to sahnarphna ïa u. Ba kim ithuh ïa u Jisu Khrist bad ka jingkular bad ka ktien jong u. Thik kumta ka long ha ka jingim jong kine ki jaitbynriew Israel ruh. Ki pat ithuh bha ïa uta u nongkular, dei namar kata kim tip ka jingkular ruh. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh ngi long kumta. Ngi pule ka ktien jong U Blei, ngi sngew ki jingkular jong U Blei. Hynrei haba poi ka jingjied ha ka jingim jong ngi, hynrei ngi kloi ban jied kiei ngi i, ngi kloi ban jied kiei ngi sngew, ngi kloi ban jied kiei ngi sngew bha ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngim kloi ban pdiang ïa ka jingkular jong U Blei bad ïa uta u nongkular. Namar ngim ithuh ïa uta u nongkular. Ki jaitbynriew Israel ki khmih, ba compare hyntiat ki pyrkhat tharai ka jingleit ha kane ka ri jong ka jingkular ka long kaba suk ïa ki. Ba kiei kiei baroh ka long kaba jai jai ïa ki. Hynrei ki mad kaba compare hangne. Hooid ki la i ïa ka ri, ka ri ka long kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei ki la i ruh ïa ka jingeh. Bad ka jingeh ka ktah ka jingsheptieng, wanrah ka jingsheptieng. Bad ka jingsheptieng ka la ktah ïa ka jingim jong ki baroh kawei. Bun sien ka jingim Khristan jong ngi ruh, ba ngi long ki Khristan tang ban tuid ha ki dud bad ki ngap. Haba ka jingeh ka wan, ba ngi jngai noh na U Blei. Hynrei kine ki arngut samla ki ïeng ha ka jingkular jong U Blei. Bad haba ki ïeng ha ka jingkular jong U Blei, ba ki long ka jingkyrkhu ïa ki pateng bynriew baroh ban wan hadien. Kane ka long ka jingkylli ïa phi bad ïa nga ha kane ka por. Haduh katno ngi tip ïa uta uba kular ïa ngi? Bad kum kajuh ka por ruh haduh katno ngi ïeng, ngi tip bad ngi ïeng ha ka jingkular jong u? Bad khamtam ha kine ki sngi, haba ngi im ha ka por kaba eh, ba sawdong ngi i don tang ka jingsheptieng. Hynrei ai phi bad nga kum kiba ngeit, ngi lah ban ïeng, ba ngi lah ban tip ïa uta ba kular, ba ngi lah ban tip ka jingkular jong u, Bad ka jingsheptieng kan ym ktah ïa ka jingim jong ngi, kan ym ïalam bakla ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ngin ngin skhem ha ka jingkular jong u. Nga sngewtynnat shaphang u Hudson Taylor, bad haba u la sdang ka Inland Mission ha China, ba ong ba donkam ban plie ka bank account ïa u ha Bristol, England. Bad haba u leit fill up ka form, don kawei ka bynta ïa u ban dei ban pyndap, hangta u dei ban thoh katno spah u don. Bad hynrei Hudson Taylor u ong kumne hangtai, u ong kumne, 10 pounds and the promises of God. Um don ei, u ong nga don tang 10 pounds bad nangta ka jingkular jong U Blei. Bad u Hudson Taylor u la lah ban long jingkyrkhu ïa ki jaitbynriew kiba don ha China baroh kawei, haba u ïeng uba tip ïa ka jingkular jong U Blei. Kaba lai bad khatduh, kumno ba ka jingsheptieng kam lah ban ktah ïa ka jingim jong ki, bad kam lah ban synshar ïa ka jingim jong ki, ka dei ba ki la bud biang ïa U Blei. They follow God fully. Ka ktien phareng ka ong, he followed God fully. Kaleb u long u briew bapher, ka ktien jong U Blei ka ong ba u Kaleb u long u briew bapher, u don ka jingmut bapher na ki baroh ki briew kiba la syntet ïa ka ri jong ka jingkular. Ka jingmut ba kumno u don? U don ka jingmut ban kohnguh ïa U Blei. U don ka jingmut ban sheptieng tang ïa U Blei. U don ka jingmut ba kiei U Blei un thmu ban leh lyngba ka jingim jong u, u kloi ban leh kita kiei kiei baroh ha ka jingim jong u. Um kwah ban leh kiei kiei katba u kwah ha ka jingim jong u. U don kum kata ka jingmut. U long briew ba don ka jingmut bapher. Bad u long u briew ba bud biang ïa U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, haduh katno ngi bud ïa U Blei bad ka ktien jong u? Haba kiwei ki la ïehnoh, hynrei haduh katno ngi lah ban ong, A Trai, nga kwah ban ïeng ha me, A Trai, ha kum kane ka por. Nga kwah ban bud tang ïa me ha ka jingim jong nga man la ka por bad man la ka khyllipmat. U Kaleb bad u Joshua, haba ki la ïohi kine ki 10 ngut bad ki jaitbynriew Israel, ki la len ïa U Blei bad ki la phai na U Blei. Hynrei kine ki ar ngut bad ki kut jingmut ban bud biang ïa U Blei. Kane ka long ka jingkylli bakhraw ha kane ka por ïa phi bad ïa nga. Haduh katno ngi kloi ban bud biang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Haba ngi im ha kum kane ka pyrthei ba dap da ka jingsheptieng suda, kat sa ba ngi phai. Ha ka por jong U Jisu Khrist, ki ong ba bun ki, haba U Jisu Khrist la dep kren, don bun ki briew ki la wan bad ki la ong, ki la len ïa U Jisu Khrist, ki la phai noh. Bad U Jisu Khrist a kylli ïa ki synran 12 ngut, ki ong, hato phi ruh phin ïehnoh ïa nga? U Petros u ong, A Trai, shaei ngin leit, shaei ngin phai? Ha me ka don ka jingim bymjukut. Ki synran jong U Jisu Khrist ki la kut ban bud biang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ki. U Kaleb ruh u la kut ïa kane ha ka jingim jong u. Ai phi bad nga ruh ba ngi lah ban long ki briew kiba bud biang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Hooid, ngi im ha ka por kaba eh. Ngi im ha ka por don bun ki challenges ha khmat jong ngi. Ngi don bun ki jingeh. Ngi don bun kita kiei kiei baroh ka jingïaleh ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngin kut jingmut ban ong, A Trai, ïarap ïa nga ba nga lah ban bud biang ïa me ha ka jingim jong nga. Nga sngewtynnat shaphang ka jingim jong u David Livingstone, uba kha ha Scotland. Bad u don kane ka jing, u kpa jong u man ka por pyndem khohsiew ïa u ban duwai. Bad u ju pule shaphang ki missionary, khamtam ki missionary, ki doctors kiba leit ïalap ka ktien jong U Blei. Bad u ong ïa u kpa, u ong, Pa, nga kwah ban long missionary ban ïalap ka ktien jong U Blei sha kawei pat ka ri. Ba kumta u David Livingstone u la kut jingmut ban leit ïalap ha ka ri Africa. U la ïathoh ba don ka briew, ka kyrteng jong ka ka dei Mary. Ba nangta ka lok jong u kam lah ban bud ïa u. Hynrei u leit marwei ha ka ri Africa ban ïalap. Nangta u la pyrkhat, u ong ïa u lok, ïa ka lok, u ong, to phin sa wan hadien jong nga. Hynrei haduh 5 snem kim lah ban kynduh ïa ka lok ha ka jingim jong u. Bad haba ki la kynduh hadien 5 snem, ki ong ka lok kam lah ban ithuh ïa u. Ki ong ka khmat jong u, don la kynduh ka accident, la khmat jong u la long blind noh, u long matlah, ka khmat kawei ka shiliang khmat la long matlah. Um dei tang kata, hynrei ka sngi jong ka ri Afrika la bam lut ka doh jong u. U la long ka sniew dur bha jong u. Um dei tang kata, ki ong, don kawei ka sien ka lion ka la attack ïa u, ba la bam noh shiliang ka kti jong u. Hadien kum kane ka por u la kynduh bad ka lok jong u. Ba nangta u dei ban phai noh sha ka ri ban kynmaw haba u kpa jong u la ïap noh. Ba nangta u leit phai biang sha ka ri Afrika. Ba u la ong ïa ka lok, to leit phai biang bad nga. Hynrei ka la ong, em, nga don bun ki jingkylli ha ïing ha sem, nga dei ban peit ki khun jong nga. Ba kumta u David Livingstone u leit biang sha ri Afrika. Hadien katto katne snem ka lok jong u ka la wan biang. Bad hynrei haba ka la poi ha ri Afrika, ka la kynduh ka jingpang. Bad haba la kynduh ka jingpang, ka la khlad noh. Bad ka ong kumne, u David Livingstone u la shong hajan jong ka met ïap, hajan ka lum jingtep jong ka lok jong u. Bad hangta u la duwai kane ka jingduwai. Kito kiba ïohsngew ki ong ïa kane ka jingduwai, u David Livingstone u la duwai, u ong kumne, U Blei, U Jisu Khrist jong nga, u Syiem jong nga, u long ka jingim jong nga, u long baroh kiei kiei jong nga. Sa shisien nga aiti lut ïa me, A Trai, ka jingim jong nga. Ngan ym sngew kiei kiei baroh kaba don ha nga. Hynrei ngan ym sngew kiei kiei ka kordor ha ka jingim jong nga. Lait noh tang ka hima jong me bad ka jingshakri jong me, A Trai. Hynrei kum kata ka por u la ïohsngew kawei ka ktien na ka ktien jong U Blei, u ïohsngew, ha khmih, nga don ryngkat bad me haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Bad kumta ka por ka la ïaid. Don kawei ka por haba u dei ban phai noh sha ka ïing jong u, ki briew kiba la kren beiñ ïa u, ki briew kiba la pyrshah ïa u. Hynrei haba u leit phai sha ïing jong u, u donkam ban die ka dawai. Hynrei ki briew hangta ki la buhrieh noh, ki la shim noh ka dawai jong u. Hangta u donkam bha kane ka dawai. U la dem khohsiew bad u la duwai, A Trai, me tip ba nga donkam kane ka dawai ban im ha ka jingim jong nga. To Trai, ïarap ïa nga ban ïoh kane ka dawai. Bad kum kata khyllipmat la wan uwei u briew atheist bym ju ngeit ha U Blei. Bad u ong, u la wan ban tih ka jingkhang jong u ïing jong u David Livingstone. Bad u ong, David Livingstone, nga don hangne. Bad kyrteng jong u dei Henry Stanley. Bad Henry Stanley u ong, nga don artylli ki ktien ban ong ïa phi, David Livingstone, ha kane ka por. Nga kwah ban ïaid ryngkat bad phi. Hynrei nga kwah ban ong tang artylli ki ktien. Wat ym ïalap ïa nga shaphang U Jisu Khrist. Ba nga long u briew ngam ju ngeit ha U Blei. Ba don mano mano ba phah kane ka dawai ïa phi. Ba u David Livingstone u la shim ka dawai, u la die bad ka dawai. Hynrei une u briew Henry Stanley, haba u ïaid ryngkat bad u David Livingstone, hadien ka jingim jong u, u la pdiang ïa U Jisu Khrist, ba u la thoh shaphang u David Livingstone. Um dei tang kata, hynrei ha ka jingim ba kut jong u David Livingstone, u la dem, don kawei ka sngi u la wan phai sha ïing, ba u la dem khohsiew ha ka kamra jong u. Ki briew ki dang ap shabar, ki ong une u briew ba tlot dang duwai, nai disturb ïa u. 5 minit ki la ap, 10 minit ki la ap, 15 minit ki la ap, u David Livingstone um ju khih shuh na ka jingkhohsiew jong u, na ka jingdem khohsiew jong u. Ba ki la wan kyrsiew hadien shiteng kynta, la wan kyrsiew ïa u. Hynrei hangta ki la shem ba une u briew u la khlad noh. Haduh ka jingim kaba kut une u briew u la bud biang ïa U Blei. Ba u long ka jingkyrkhu ha ka ri Afrika baroh kawei. Ai phi bad nga ruh, hapdeng bun kita kiei kiei jingsheptieng ngi dei ban im ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi lah ban long ki briew kiba bud biang ïa U Blei. Ai ngin tip ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Ai ngin tip ka jingkular jong U Blei. Ai ngin bud biang ïa U Blei. Ïa ka bud biang ïa U Blei ha kum kane ka por ha ka jingim jong ngi. Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me, A Trai, sa shisien. Ngi ainguh ïa me, A Trai, ka ktien me la ai hapdeng jong ngi. Hooid, ngi, A Trai, ngi dei ban im hapdeng ka jingsheptieng kaba ker sawdong ïa ngi. Hynrei ngi ngeit skhem, A Trai, kum u Joshua bad Kaleb, ngi tip, A Trai, me don ryngkat bad ngi. Ngi tip ka jingkular jong me, A Trai, ba ngi la kut jingmut ban bud biang ïa me, A Trai, ha ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi, A Trai, ha kane ka por. To ngi duwai ha kane ka por ïa baroh ki im hapdeng ka jingsheptieng. Ai ka jingsheptieng kan ym ktah ïa ka jingim jong ki. Ai ka jingsheptieng kan ym synshar ïa ka jingim jong ki. Ai ka jingsheptieng kan ym ïalam ïa ki lynti ka bakla ka jingim jong ki, A Trai. Hynrei men da, men sumar ïa ki bad ïarap ïa ki man la ka por. Kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ba don bor tam jong U Jisu Khrist, mynta bad ha la karta. Amen. Ngin pynwai noh ka jingshakri jong ngi ha kane ka por ba ngin rwai ka jingrwai ka 396 bad 374. Ngin tur ngin ym sheptieng u syiem u shaphrang. Ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin kha. Pang siat bad burom bad nong ngin ïa ïoh. U bad u nongbishar ha lyndet u lyoh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Diengphna bad jynjar da shisha kin wan. Bun bad na kum kita u Jisu la ban. Ba lui lui ba jynnud u shah la ki shlei. La kyntang te mynta ka shitom pyrthei. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Te mawdong ko jynjar to ïeng ban ïaleh. Ngan ïeng hapoh deng ngam tieng ngam babe. Ka mynsiem ka jong nga to shoh katba mon. U Trai u la weng ïa ka bih katba don. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Tang phin wai noh. Haba wai noh to ai da ka jingai ka dap biang jong u Jisu Khrist. Ka jingïeit jong U Blei na bymjukut. Bad jingsyllok u Mynsiem Bakhuid. Kin ïa lai ha U Blei don ryngkat bad ngi. Lem bad ki riewsat la ka pyrthei. Naduh mynta sa haduh ki bymjukut ruh. Amen.